Hakani ka por jong ayam Christmas nga duai ber nga kermen baka jing pin kre jongi ya ka jingwan long breu jong Jesus Christ. Syakani ka perthei kan wan ra ya ka jing suk ber jing kemen hakiyeng ki sem ki jongi ber haka jogo poru kan long ka jing kerku ya ki to ki long yeng long sem baro ki bula ma di ka jing ka jing jinjar ber ka jing snosi na ka daw ka jing lin shop ka klam ko bet kat khandai hauni usnem wat hado bagi haban dono ya ki ba eat ba thoin jongkiru hakani ka slapur thai ban nga shim pat yakani ka lat ban ai khuble Christmas ka basuk ban usnem thmai ubakmen ya fi baro kinong snong jong kanong thmai constituency badi ka jelahi baro koi ban nga kermen ru ba uni usnem ubangin yo padmenta unlong usnem ubangin yo ya ka jingkoit ka jingkhya baru usnem badap da ki jingker khu kerhai haki yeng ki sem baraka imlang salang ki jongi hi baro sa si sen pad ka Christmas basuk baru usnem thmai uba kemen ya fi baro kublai shibun kublai shiajarngu